Adin ke jingsa umdum ki samla puli ke jela bodon kamban yakun ya ke Central University entrance test lada ki kwad peteng ya ke jing puli nak liang ke seng khasi student union North Eastern Hills University kalami syakmat ban pensha ki samla puli ki bakwa ban peteng ya ke jing puli ha ka tiga skul ba ki don kamban yakun ya ke CUET habai kerem berkilar thai khobor usamla banlum langrani ubari presiden ulo ong bakitu ki samla ki batrang ban peteng ya ke jing puli ke jungki ha skul ba ni hu la ka dei ke postgraduate ni undergraduate ki hab banyai leng ba ka CUT ya ka ba la penbana da ka ministry jong ka sarkar India bat ki la plai no tang ya ki college ki bomdon hapo ka school ba ni hu din ma ka seng ba jushi me jing kli nam ta ki samla pule ki ban rung class po school ba ni hu hakini kendiat ni kala pen sa umdum kala pen lengok bhai ngi bat ka penlang am hai ki mensiam jong ki samla ba ki jing kli nam ta kala we ki samla try muluk kalong hadian ba kami ka jing penbana habai dei ban kini ka entrance UET ba ngila la exam ne ngila penduk no ya ka tu ka exam bo ni kena ki ba mut ban le kan ni ka PG course ne ban le ki UG course po direct ka po ni hu bon ki sa umdum kim chai maki hatu ki don kam ban le ka ni CUET re ka iba na kalian jungi ka seng ni subha ban ni wan hang ne ban pensyai lang ba ni kelat patai khobor ba ladap ki kwa ban join class po school ba ni hu lada dei ki PG ni ki UG kum ka law ki BTech ki balong direct bi badan po campus ni hu ni hab niat nang ba ni CUET kat kum ba bla pen mana da sarkar India nang ba ka education ministry but kila weng tang ki affiliated college ka bamut ki college ki bamdon po ni hu ki ba don po sabar jong campus ni hu kum balong kum ki St. Anthony's college kum ki Shillong college ki balong degree level nri ban join hi ki PG course po school ba ni hu ni don kam niat lang ba ki ni CUET te mentang ni don stang life ni south ni ban kut no ban register ki ne ka entrance exam ni pen snow chapi baro ki para samla ki badan ni jing trang bat ki jing thmu jong pi ban peteng ni jing pule po school ba ni hu masu ba chimai ne kabu ban pendap ne ban register ya kan ka entrance exam bat sakawiru hakini kendiat ni kidang ka school ba ni hu kadang si form ni ka admission committee kaba kim sasyong jingalang bat kisa pentip kin rai yu nang tinapo committee bat ngila ban pentip yang hatu kin simbet direct CUET ne kin penlong 50-50 bat kin marks bayo na po ki degree level ngi na kaliang ngit ngimdon ganono jing persya ne ka jing pediang namar kadang sedang gani ngim tip kan long gumno hagi mas tip ya kane na kaliang jongi ka sengruk ngim syong klik ti na persyang man wat jingmut man tuat jingmut nang ne nang tai habai de bat kena entrance exam te ka ibang iyo pat na kaliang bakajing yakren bat vice chancellor bat kinong puniat jong school ba ne hu kalong bang haban tu chai ba kene hu ka di Central University ba kyong haban le bet ka iba ka ikat kum kani ka new education policy jong arjar arpho te ngin pech wa kalong no banong persya ro ngim sudai banong persya ni banong pediang ngim sudai ngim sunang ngin banong nom no tamalong ya mentahi ngin akren chai bi nong puniat jong kene hu pada don kene entrance exam ro mdei ban kata ai ka reservation policy jong ki ST jong ki try muluk bat kamtam ya ka weightage ka ba don kerpang ya ki ST domicile Meghalaya kenang ba ki samla try muluk ni orang kelas big tipo school ba hu kum ba julong hot ya ban thoi ni CUET ring la de kren chai ki nong puniat ba wat penki la ne kamdei ban don kanu no effect habai dei ba ka reservation policy ne kino ki weightage ki marks ba kerpang habai dei ba ki ST domicile jong jela Meghalaya namare kene hu hi la kat kum jing tip jong i kat kum preamble mala thau kin hu kalong ban kentiu ya ki samla tribal ne kita ki pajulum jong than stilam ni rei hadian ba ngi ba ki wi jela jong than stilam ni ki layo na ka jong university kum Mizoram ki Nagaland university rei mta kin hu ka di kerpang men ha ka jing pen nam ta ka jing mentoi jong ni ki tribal na po rilum kasi jantia garohi bro point hakini ki snem maladem kat kum reservation ngi don 50-50 kamot long 100% ni ki ST 100% ni ki wi henry hakini yang ni ki estimate domicile jong Meghalaya ban ngi don kerpang kataka literacy backward percentage ki ai kumbasan persen lane new persen kumta ki chong jaka bakiwan nang tangi don ni ki hakini for covid bang imyo ban le entrance exam ki page merit base ki ai kerpang ni ki samla ki bapas na po bari page jong kene hu bakin ai kerpang ni ta 10% ni mark te habai de bat kini ngi la kren ki ba mdei ban penki la don ni CUET ru bat ngin sepet lembak ni admission committee ke iba kinyo bat kat kum jing tip jongi hi kenam kinam penki bat kenam don kenono ke effect adum namar ngila ikren chai bat ki kila ko ngu ring ngimla ban tip bat ya karai ya ka ban mi na meeting jong kita ki
ki wei pan menchua ka admission pon hu menchua ki le direct baik ba le min pot department wise ane ki ba kondok mi pon hu baik mdei tang pon hu ngatrai bro ki wi university ki le mta bro ki wi ki India riha hadien ba lang ba mi kene ka new education policy ka ba ong ba kandami kata common university entrance test ka ba kan thop ba ya baro ki university central university ki haban le ikani ban penrung ik samla kuliah jaka kuliah ke jongki kendiap habadan kani kadon ke jing dunong ber kadon ke jing onong ngimla ban len yakta namar ngidon ka ban ras university ngidon ke JNU bon ki siat jongki ST lani kita ki reserve siat ki ST mte ki leng le no ki long thli te langba kadon kani le se samla khasi jongi ki bala ban le bhai kini exam ki bala ban score bhai kini exam ki la ban peteng jing play jong ki university ba khampau kri India kum JNU ba dapo Banaras University ba kum ta ter barok ki kat kum ka notification mangyo kamut lang ba barok ki badan po campus ni ho barok ki department kala ban di UG ne PG ngidon ki UG course ke BTech bat ka BLLB ban pulelo barok ki to ngi haban ya lamba ki CUET marang tolak mention ba direct baik ngila itu syai ba direct jong kani hu ba pet direct da kani hu ni hab niat lang baik ni CUET mesti mene kabur membertip ba pon hu ngidon ki department ki bamlong ki mumdei kita ki kur department ne kur subject ngidon kini ki different branch ki balong kum ka cultural creative studies ka adult and continuing education ki linguistic department ki library science ki mass media ki bat ka tourism kamumut ba ban apply hang tu ki department kam dan specialized subject ini degree kinungno ki degree ki laban man apply tu te baras kata ngi kibon mi samla khasi bayo badan hang tu ngatra ngala abon kandai persen ki don be ki samla khasi badan kita department ka bamut ba kimdei ba specialized physics ne economics ne history bat kumta ter nei ki long general bat kadang hi jing mentoi ro ba ngila ban yo ke master degree master certificate lang ba ki course te nakarpan ba nakantui ki samla khasi baro ban phai kmat ki department kumbalong kini snem ba adab marak ni snem ada pada 2 mental ngibon mik samla tradi tramuluk badan kita department